Matthews kalnong ka bakat lai ka dekot ka bakat ar ka ongkum ni ngakwa ban pule fin shashkor bha yang ni kaktien ka ongkum ni naba uno ru ubadon hau on ai unyo kerhairu ti uno ru ubam don wat ya kata kaba udon an shimno na u kini kilong ki kentien ki ba snow pala ki ba snow ban perkat ne ban pusan ya ka namar hang ni uji suwang yau tau badan onang ai shu yu onang yo kerhai shu ya karu hendra yau ta ubam don wat ya kata kaba udon ru an shimno na u tadeng tangi kran ni kentien ki jong blai kakthien ke jong blai kalong ka bamayan kalong ka bajiliu da ka bor briung inam la ban snulto da ka jingmut briung inam la ban peipang hendrei dau min sim bakot kakthien ke jong blai ka shailut kedar ti ngakwa ban ai kublation en kong ipi hagani ka sngi haga kerteng u Jesus Christ bat nga snobang nga da sngu skunya do kata ya ka bang ayo ban ya kren biang bat pi nagani kakthien bat kam tam nagani ka benta ya ka ba mencuang perkat ngam da snguto rei anda habang la duai anda habang ala pusan mai ni ka ktin ngayo ya ne ka jingpen pa na ka ne ka benta kani ka kentin ya ka ba jisu ukren shikisin ran gi jong u kini ki kentin hadien ba jisu ukren ni ka parshi babon kita ki nong sngap ki shu anglingo nani kim snguto kim pei pang ya kata ka parshi bat kani ka lenong ka ba khatlai ni ka khat bi shipo ka ongom ne da ti ki sinran ki dewan ha u ba ki le ong ha u ba le ba mekren haki parshi u de yatho te u la ong haki nama la ai pi ban tip ya ki mayan ka hima ki beneng henry shim la ai haki pi kahima ki beneng lani kata ka ka ba wan u blai kam dai ka ba Shillong normal ya ka bangin shu sngo tho be gum tu kalau mayan kata ka ktien ka jong blai ka gospel ka long ka ba mayan ka jing ka jong blai ka long ka ba mayan ya ka ba da ka ni ka jabing brio nani da kata ka jing sung tho brio ka than ban pe phang ka than ban champang henry ka jing mayan juga gospel la sung tho ya ka tang da ka bor ka jong men sem ko hangni uji su ong naba uno ubat ru ubadon on ai u unyo karhairu te uno ubam don wat ya kata kaba udon on shimno na u uji su ong kumni pat ni de khat lai namar kata ngakren na pi ya ka parshi naba habaki yo i kim yo i bat habaki yo sngo kim yo sngo lemne kim sngo tho balai kalong kumta pi ubri ubadon nam wat ya kata kaba udan on ang aish isyu onang penroy isyu unang yo kerai isyu ya kata balai ba udan namar ba ushashkor bat ba ukongu ya ke ketien ke jong blai upediang ya ke ketien ke jong blai ba uno ubri ba pediang ya ke ketien ke jong blai unang yo pediang isyu na blai unong yo pediang shushu ya kata ka jingpen shai unong yo pediang shushu ya kata ki ba mayan ki jong blai ya ka ba unyo ban pelang ha ka men sim ki jong ya ka ba unyo ban pelang ha kata ka jim ki jong bat unyo breu unang reus pa ha kata ka ba kinja men sim ki jong udah pulih na kanir unang sutu upulih nang do unang sutu bat utrai unang penshai bat unang penshai ba unyo breu unang yo unang reus pa ba unang reus pa hagata ka bakin jaman sim namar ba usno tho ya kata ka jingmayan ka jong blai usno tho ya ka jingmayan jong ni ka ktien bat igini ki jingkren ki jong trai mga ko aban ang ifi ni ka sigi ka mamanta la pila shashkor ba ka ktien ka jong blai la pi terang si shaban yo snow la pi terang si shaban snow tho bat ban champang u blai dei u ba kapnap ya ka ba unum pen snow tho ifi u blai jungi u was bun lada pi terang shisha, lada pi seliang shisha, ban shashkor ke ktien ke jong blai, ban pediang yang ni ke ktien ke jong blai, pin yo abet, pin sngo tho abet, bat apa pi yo sngo pin sngo tho, bat apa pi yo i ke ktien ke jong blai pin pi pang, oh kalong kum ni pleng, bat kum ta onang yo, bat onang ai shishu, bat kum ta pinang long kerhai, pinang yo kerhai ya kata ke ktien, henry yo tau bam dan. Utau beri ubam dan wat ya kata ka udan ro an shimno tadi kita beri ubam ko ngo ubam dan interest ya ka ktin ke jong blai ubam dan interest au jisu ubam dan interest ke jing i ke jong blai
Wat ia kata ka bau try la ai u kata ka jing it unduk no. Ia kata ka jing penem ia ka bau bleu la temu ban pen em unduk no. Wat ia kata ka jing pen syai ka bau ong an pen syai henry la dau bre dan interest. Tadi tau Jisu kren ni ka bai ong wat jubret iki maulonai kamat kisniang. Tadi ta la dau bre u deu sniang ubiet. Ba dan interest ban sngap ne ban shashkor la ni ban dan ia kata ka jing angnut ban sngau tho ia ka ni ka ktien. Kalong le noi. Kalong le noi. Ia kata ka budan ru, ia ka bau try u ai ru, un shim no, ba undu no ru ia kata ki ek barok ka budan. Tadi ta kwa ba noi fi ni ka sngi ba menta. U Jisu pen kan mau ia ka jing kren ju Isaiah kalau nong ka ba ka di khat lai ni ka di khat ka ba khat sau ter ka ongom ni. Kum ta la pendap ru. Haki ia ka jing thu lo pau Isaiah. Ka ba ong ia ka ba yo sngo pin yo sngo, te finom sngo thu shu. Bat ia ka ba yo i pin yo i te finom shempang. Na ba ka donot kini gibreu kelar ben bal kila sngo khia da lagi skor. Bal kila kaprip ia lagi khamat. Bakin yo i da lagi khamat. Bal bakin yo sngo da lagi skor. Bal bakin yo sngo thu da lagi donot. Bal bakin yo ban kela bat bangan yo ben khia ru yaki. Gibreu lada kim dan interest. Ban sngap ikhtin ge jong blai. Lada kim dan interest bakwa ban snguthu shisha yang ikhtin jub oh kalong kum ni ne oh shisha kum ta. Dan gibreu shupuli ka puli. Lada dan ba pen sngok ki oh gani kum tam ta. Lada kim dan shisha kita ke jing angnot. Ya ka bikin snguthu ikhtin. But kan mau gani ka wei. Bangim la ru em ban pen pai ka ikhtin kat kum ke jing kwa aga jongi. Em ngiap ban pen pai ya ke jing kwa ka jongi kat kum ka ikhtin. Tading tam ngiap ban kwa ia ke ei baga ktien ka kren. Mdei bangin pen kalai ka ktien kat kum ga jingkwa ga jongi em. Ka ktien ga jong Jisu ka dei ba ka ktien jo baru kwa ingi bangin kala kat kum kata ka jing pen baik ga jong okay. Tadeng tau ong la da pi kala ngan yo ban pen kia aru ya pi. Nganget ka ni ka singi ka ba api so ni ka ktien ba nganget. Aba pila sha skor ka ktien ga jong blai. Pin yo sngo, bat pin yo sngo, pin yo i, bat pinang yo i, bat pinang yo karhai, ya ka ktien ga jong blai. Pinang sung thu, ya ka jing mayan, ka ni ka ktien ga jong blai. Ya ka jing mayan, ka jong blai, ya ka jing mayan, ka jing i, ka jong o. Bat pinang sung thu, bat pinang ruspa, pinang manroy, pinang long shishaki ba karhai, halaga sngi, na ka ktien ga jong blai. Pangin dua ni ka por ka mamantaba nga ngay utray ng ay bori pi. Unang ay bori pi. Bapinang laban ngau tho ikaktin dan apeng jong pi biong pastor ngam la ate ngam sung tho te ne kaktin ge jong blai pipuli kumentan dem pipuli gitu ka khot bangala puli fi pipuli sin pim pe phang okay sedang biang ban puli arsin laisin sausin sansin rusin sposin arposin laiposin sabusin puli ya keju balara fila puli bat yai puli ka ne keju iskeju benta ya ka ba kumentan ngala puli fi la pipuli keju iskeju utraun ai fi ge jing shaimin sim. When I feel getting so too, but let the pila yo em yagata ani pinrus pasisha. Ini dua ini kepor kemata. Tadi dah kau abang ifi puli, but yai puli. La film stu itu benta puli, but yai puli, puli but yai but kedua. Puli duai puli. Utrai when I feel getting shy. But kum ta film so too yagata ka. Ketien yagabala tho. Hagane ka ketien bukhod jom. Ini dua ini kepor. Try nganget ni kun jeme try bagi shashkor ga ktien. Kinang sungthu i ga ktien. Kinang yu ir u ga try ya ga ktien ga jome kumba kalong ablay. Bat kin kaladur kat kum ga ktien ga jome. Kinang wandur kat kum ga ktien ga jome. Ai ki ga ta ga interest, ai ki ga try ga ta ga jing angnut, ai ki ga ta ga jing trang, ai ki ga ta ga jing sliang, bagi nang sliang kinang trang ya ga ktien ga jome try. Bom tanu kupu bobreu ne menrei. Naga ktien borok ka bami naga shintur ke chong metrai. But pi ki batrang pinang yo, pi ki basliang pinang yo pendap susu utrai pinang roy pinang yo kerhai ka halaga sngi. But pinang rius pa agata ka bakin jaman sim haga ktien ga jong blai aga jing champang yo blai. Pinang yo ba pinang yo, pinang saiso, pinang dap kerhai, pinang long ki blak kerku. Kedua yang kerku ya pi haga kertengu Jesus Christ. Amen but amen. Try nong ai bori fi ngin seneng dua biang la shai ke sngi ngin sai shem biang ko blai shibon blai ke jing so lo kat ba pi ni ke sngi.